Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Khasi Hills Autonomous District Council haga sngi baar jong katayo kala play pa ba ya ka Rukom Pyntreikam online na ka bentaban Siew ya ka Khajna professional tax ya ka balatip kum ka online payment system ya ka ni ka Rukom Pyntreikam ka batmai ka bakat kum ka juk ka benta la play pa ba daga executive member jong ka tanan market but information technology ka Congress Mary Kharpuri Harengkat kajingedon lang executive member katanat taxation uba Fantin J Lakadong nalor ki officer ke NIC but kiway Nagaliang kajonga kung kayo in-charge yung ka IT kalalong siya kaway ka achievement mo kaba nilalaban long ban job nantakas niya bangila ayo ban launch siya kanika i-filling online jong ka professional tax marka ni kajing tumo ban le online no yaki professional tax klade amde dang menta kade nadu hi war hajar khandai mga kanawa nga bad kum ka iem in charge jong ka professional tax nilay coordinate nadu kitu gisnam bad ka NIC but nakidaw pade say kiba pat bit pat biang bun ki mo naka software e nem tai tingim pat la ban pen odlong ban ayu ban apply online ya ka professional tax ti aging so jonga ngas ngo ba nai kublay kerpang ya min charge ka professional tax iba fantin namar ba nga ong ipi kani kamdei ka badang menta kadei ka bangila ya kun nado u arajar khandai ti ha kajing bat kajong ipat kumi em judge ka professional tax pat ila shisha ila shimkia do kata but ru long la coordinate lang bat ka department IT teng ai kublay ru ya ki officers jong ka IT mo ti kumjuru ya ki officers jong ka professional tax na do superintendent ki bala shimkia ki bala trishitong ban penodlong ban long kani ka job kabangin apply bagi pada kila ben apply ka professional tax online dengan ngait scam ba hakajing tre lang ringkat bat ke NIC ti ngait scam ka ba kanum kut tang hang ni apo shalong that is castles ringin dang yai beteng shado shapo mo West Castles mangidon ke department sa West Castles ngidon ke department shapo Jokari Boy District tinga nga ang note hi banakaliang ka chonga kung ka iya in charge joka IT ringkat bat ka jinga tre lang bat iya in charge ka professional tax ngindang la ban pinurlong shu ikini ki badang sa pat kung ka IM syong ka revenue ka shulong ba actually kung ong no mo kamdi ka basuk ting iki staff ro ken namadon ka for ka bakini ki badai lai ki badai ban happen Siew ka professional tax kim one ban Siew long no ki violate long ki don ki ba long ki leklet den ray ting paden nakaliang ka joka department ho ya trishtom kat bala mo nakaliang ka joka staff ro te kam de ka basok te kadi kata ka leakage ka ba long ki ken sting te ba kim one Siew tidak bagi monsi hukum turu kabujing pada ya ka mo ka department ru ka department ru kasim khia hi tambalong ka ha abede bat menta bakilala ban apply online kum ni te kum balong i em charge ka professional tax te ka leakage se kan duna ba lai tarik panai ba aja sau mi ala ban achieve ka we ka ba la angnot aslam ba bangin long online no ikini ki filing no professional tax ni Kajian telang bat ka department IT department balabat dai Congress Kharpuri ila trading card lang bat ka NIC kamtam ka badai ka main department bat ka state government ka ba layar pingi nam ta develop ya software bang lala ban Pyntreikam ta sing la yo ban launch menta singi bat kan spensuk yo pat ba ha kalor ba ngi bun sin kini ki ba apply professional tax ki sa jangai makin wan su shalong banyak apply ke baik kali ka por ka ta te ka jing launch ngi kani kan serap sibun
tak bishong hayeng kila laban register ki kila ban enroll ki but kanyarap ru ban laj kini leakages sulle sekin don bet nantal ngila develop sundan ya u QR code ha ka professional tax certificate ka ba mla bachna thok chu mano tak scan ngila lap te kini kanyarap mat kan tiu le se ya ka revenue jo ka council ru ka bangi depend ba ha kani ka Khasi Hills Autonomous District Council ka bangi yo na professional tax man snam banyo bekerja ni kitulop jongki nopre ki jongi Nalut nyo pira sumir ni ka haput usam jo council ni kama ka nungut ka long kidon ki ba jo Siew ni ka Khajna kindon ya ka po lai po jale po tam ka Siew te kini ki jongki government employee pat kitu layat na treasury te takada menta ka jington jong kani ka online registration ki jungi online filing jungi kanyarap long ba kinman power kala kham bam duna te ngi la ban stress ban pha ne ki shaki feel jongki te kala khamerap shibon kani ka wei ka long kata so ka wei kan compensate ya ka kam nama ba menta kajuk menta kamri ka ba mi ba pet menakani le chapter shalang samajai but expect begitu ki brio na shalang samajai kin wan chru shlong ban ya register ya professional tax te ka pendu nong tental si kan ni kan improve but ya ka riboy but ya ka west shen ni tang sen biang iki ke ban si bro khoj la yai ba IT department bakan pen biang iki te ki chinon kam ke tu ngin sapen register kan sapen Pyntreikam online no ikiru te mentang yang sedang soik shalong within 2 days ing la ban Siew payment to abade ba professional tax menurut lo kan ki revenue ka professional tax da kum nom nong yo ika san crore ing ngi yo si snam de se kan ni kan jing don mentai kan ni ka online ngi la ban kan tiru marbun ki ya jaitu banya file ya kan professional tax sama baka jengai kan katai the siki leakage through income kinja the sikan kentiu ha ya ka revenue jungi nadu bang ngabat hi ya ka ayu first initiative di kan ni ban pen la ban file online no ikini professional tax nadu bang sedang ban bati